ka Confederation of Riboy People menta ka sngi ka lapan pau ba kum ka seng ka don lang ban ai ka jing ka shan ye ka jing yakhi jong ki asha ha ka jilla ki badawa yala ka jong ka hok ban kinteu ye ka bainong bat kiwi ki mat jing don kam nakaliang jong uba pateng marsing working president jong ka kom uloong ba kum ka seng ka dap da ka jing saukhia ka bajur halo ka jing sha le ben jong ki asha ha ka jilla ki blasha ai buram ru halo ka jing shekri bat ki kam ba ki tre wat ha ka jing seu ka barit kabatang 8,000 shibnai Henry Kim Khen bat kila pendep yala ka jong ka kamram ulong kumba ki asha ha ka jala menta ki don hap deng ka jingye ki bat sange etre kam nakaliang jong ka seng kan don lang bat ki pan ai ka jing kershan wat lada ka dei ban mi sha surok na ka banta bandawa bat penyo ya ka hok jong ki menta ski ngiwan Ahmad ki press ki media habai dei bat ka jinga jing kershan ya ki asha na kalian juga seng hadin bangilayo ya ke city na ki asha bat bakindon ni kada ka jingya ki hakabede bat kamat jingdawa na kamata ka tulop jong ki asha bat na kalian ka seng ngimi shakmat ban ai jing kershan ya ki asha hakabede bat kan kamat jingya ki ke jong ki yo mentala sitayo kila sange bantrei hakakam ke jong ki tena kalian juga seng sispa na ka sispa ni ai jing kershan ya ki asha bat lana ki hakanono ka bentaru nagle ka seng ni kloy ban ai ka jingkershan na ka menta kini ki asha namar nyo isha ka jinge ka jong kini ki asha aga baka tulop adu menta ka ne be tangkumba arhajar tangka sibnai ka taru don ki bayo don ki bomyo tinagle jo ka seng ru ni isha ya ka jingkhia jong kini ki asha ke arah jar tengka kamla menpendap ya ke jinon kam hingga sem ke jongki de na kata kadau nageleng ke seng ngishim ya ke negerai ban ai ke jingkershan ya ki asha lana dei bagi yami apa surok nageleng ke seng ila long ke bapan kre ban ai jingkershan sya ki asha ki ban saya ki akitayo ki ban sawan